Kajing kublai phi akan nega step kabamenta sai sinpat ngipdeng sungubhai phi baro ki para bangit bat ki parlo ki baju sha skor bat pit ya ka good news tv lengba jong ka nega youtube channel akan nega step ngakwa banya phai bat puson na ka wei ka benta jong ka tin ka jong ublai ka bangila ban sem na ka sithi u jacob kalnong ka ba ningkong ka dekhot ka ba khat lai hadu ka ba khat sau kat kaktin ka jong ublay ka ba ong kumne wat ong uno ru habala penshoy ya ula penshoy yanga na ublay na ba ya ublay omla ban penshoy da ka basniu bat penshoy ma yano ru henry la penshoy ya uwei pa uwei baro habala ring pa ya da ka jingkwa brai la ka jong hi bat haba lariam ya katenrai jong ka jing penshoy ka theu ya ka jing penshoy ka ba hapo ne habar ban ya don benta hakata ka jinglong ka jing perkhat ne ki jingle ka ba ya persha ya kata ka jinglong ki nongrim ne ki an ki akor jong ubriu haka jing hikai kristan kat kum ka sithi u jacob ya ka jing penshoy la jupen kum ka jing tenju ya ka jinget ya usotan ubalong unong shun lapen kum unong penshoy ubawat ban yalam bakala ya kibriu na ka mon ka jong ublay kabangila ban shem na gospel ka jong Matthias kanong ka basaw ka dekhot ka banengkong hadu khatway bat kumju na ka banengkong korin kalanong ka bahnyew ka dekhot ka basan tongin ya jubab ke ne ka jing penshoy kami na kani ka jing penshoy kami ka jing penshoy kami na ka jingkwa la ka jong hi ka jing penshoy kami na ka jingkwa la ka jong hi ka jing penshoy ki baya dei bat ka jingkwa brai ki dei kum ha ka jing sngew ne ki jing tlot ne ki jinglong ki ba pendi buat ka jing boman jingkwa brai ka penshoy ya ubriu banle ya kino ki kam ki basniu bat ki bom ya dei bat ka mon ka jong ublay habangi phai na ka kitab ka baar samuel kanong ka bakhatway ka penken mau yengi syapang usim david hakapor ka ba usim david usa ha jerusalem na ka benta ka ayom ka jing le thma ka jongki bat ki khun u amon jong ka hima raba loong ba hakaway ka janmit kat ba usim david udang yat kai na jrong ka yings bat kumno ula kumyo ya ka way ka samla kan thei ka badang sum bat hangta hi uyi itenat ya ka bat ula pha walam ya ka shau laya thu shu ba kumno usim david ula pha ban penyap no ru ya yuria ubalong uwei unong but jong para bangit beit baro loong ba ublay ulas ngusi ya kane ka jingle usim david namar ka daw baro kalong na ka jingkwa brai la ka jong hi kabaar ka jingkwa mentoy bat ka jingkwa buram ka jingkwa mentoy bat ka jingkwa buram ublay sengutenat ya ki briu ki ba perkhat tang ya ka jingkwa mentoy lade shimet bat ki bakwa buram tang ya lade bat klem perkhat chu ya ki weide habangi page naga gospel lukas kalnong ka bakhatsan ka dikhot ka bakhatwe hadu ka balai phuar ka penken mau yangi syapang ka jingya thu khana syapang ukhun sarang auria hangni ni yo ba kumno uni ukhun sarang auria ula pano ila ka bha ka jong nala ukpa khnang bo unyo ban pen sngoba ya lade shimet klem da perkhat chu ya ka buram ukpa bat uhemen jong hadin bo ulayo ya kata kaspa bat kumno ula penserwa ya kata kaspa ka jong hakari nongwei bat kumno ula penhun ya kita ke jingkwa ka donot ka jong para banget baro ublay jongi sngo tenat ya ki briu ki jong banken mau bat perkhat tang ya ka jing bha la desimet henry ban ino ya kita ki badon kam ya ka jing yarap
haka imlang salang jongi menta ngiyoi babun ki briu ki perkhat tang ya ka jing bahala de lagalong haki yinggisam ki para marjan marpa bat kiwe ngimdon porshu banyarap lem ye kiwe ki badon kam ka jing yarap Henry ngila syuhun ban syupet dalaki khmat wat haba ka nems new ka jia yakiru parabangit ngis nguthu ba ke jing pensoi baro kimi na ka jing pensoi usotan yaki ba uju ap thap ya ka jing im jongi kibriu haman ka khlip mat kilat ki ban job bat ban yale persha ya kene ki jing pensoi ke jong usotan kadawa yanga bat yapi ban pendem ha ublei lengba ke jing duai namar ka jing duai kalong ka bor ban yale persha yaki but usotan bat na ke jing pensoi ki babun ka gospel Matthias kalnong ka baar phun riu ka dikhot ka ba saphui ka ong to sharai to duai ru baphin omlet hapo shapo ka jing pensoi ka mansim shisha kasmat Henry kado katulot kasithi banengkong Petros kalnong basan dikhot ka ba phra ru ka ong to phinle adkar to phin yasharai naba uta unong yale jongphi uba usotan kum using bakerhu uyat keleng udawat khnang ya uno ru bo unyo nguteli namar kata kum ki khun ba ij e jong ublei tongin yai sharai batle adkar hala ka jing im ka jongi bat banginom ailat ya usotan bo un pensoi bat bo un long ka daw ban pen kelon yangi ka ei ka ba ngidon kam ke ei ka ba don kam yangi kalong kumba upol ukhot yaki nong Ephesus nong ka ba ndriu ke dikhot ka ba shipau hadu khatwei ka ong ha ka ba wai no tolong ki bakhlan ha utrai bat haka bor ka jingkhlan jong u to king no ya ka jing iking atir jong ublei baro bapila banyeng persha yaki but thap usotan naba ka jing yale jongi kamlong ya ka snam bat kado Henry ya ka hima ya kibor ya ki nong sanchar perthai jong kane ka jingdum ya ki jingboman bakan jaman sim haki jaga beneng naba kumta to phin sim halade ya kata ka jingking atir ublei baro papila ban yeng yale hakata ka singi ka basniu bat habala dep yaki ik baro ban yeng scam to yeng phi namar kata balapan po ilaka sengkai daga jingshisha bat balaking yaka jingda shadem ka hok ukhot ru yangi bangin long ki bakhlan hakabor ka jong u try bat ka de yangi bangin king yaka jingking atir ka jong ublei khnang bangin la banyale persha bat ban job thiau yaki bor bat ki but thap ke jong usotan ublei na ka banta ka buram ka jong u amen tongin let ublei ka jing duai Saisin konrat ngide ma khamar ka jong me ha kane ka step ka ba koridor ko pa ya ka ba ma pelai ngisin pat ko try ka banya puson nektin ka jong me ha kane ka por try isne banya rap yangi ko pa pen la yangi ki khun ka jong me bangin nam ailat ikene ka jing pensoi bar ka jing ko abra jong ka do ka jongi bakin wan ha ka jing im ka jong ki ba usotan wa ap thap ha ka jing im ka jongi khamta me ki khun ke jong me ko pa ha kene ki sngi ba shibun ngila ngop bar ngila hap no haka jing pensoi ki babun isne banyarap yangi ko tra bangin la ban king ta ka jing king atir ka jong me haka jing im ka jongi bangin la banyele persha bar bangin la ko trai banyai sharai banyai duai khnang bangin la ban king ya ka jing king atir ka jong me haka jing im ka jongi ba kita ki but thap ka jong usot tan trai baki nam la ban yele persha ya ka jing im ka jongi baki nam la ko trai ban yalam yangi sha ka jing pensoi ko trai namar kata isne ban don kat bat ngi haka ne ka por ka bakor dor bat ka jing im ka banang sa ka jong ngi it bot bu ti ki ne bro sang ti blai ka jong me ko pa haka teng trai ban pun im jongi Jesus Christ mentahar kerta bom syukur amen